Ko pesno spi. Hoi kade bendon gajiki, lada khamdon gajiki kamut nginum yu ki bentag bingi haban le. Tendre lamba jong kajing yami shakhmat kajing ya protest. Te ka penlong ya kinong khmat ya ka ba kipaj ba klajiet. Bangin haban shim ya ka decision ka ba khlan ya ka ban protect namun ta ki interest jong kipaj ba. Te menin ka decision ka ba ka government klashim kalong very positive ya ka ba hilatip hingin ada penhiar ya ka dor jong ka shika nyuting ka. But nginaong nagbasay, bayi kani ka load shedding, di ban weng season dan, namar ba klaktajur, nagbanta khamdam ki khana bilang puli, kaya ba online classes, ti nga nakaling nga, tungway na ganung ikmat, nga panpaw, ya kajing sengaw nga halawa begini kijing gibabuan, ho kijing kimdu, kijing kilikiwan, ti henry ngindang yai persyang nakaling jong still government, ban penting na, ban ay ka best services namanta jong gibabuan balang khamtam ya ka jalam khaliya boy. Ngumne ngi sutho ya kajinge jongki pajba ya ka ba ki kandu hagini ki singi ki por ki ba layaj te ngi ya gini ki educational program ki ba dangshu adoption gini ki singi hagani ka por nga soba gibun kumalo mane gibun gini ki jingduna jongi na kalyang state government te nga soba panpaho ni ka por kada pipet ya ka hakabide bat kajing siu ya ka tulop ingin hikay ka tajur ni ba kladon kajing ya agitate kajumki te ngimban si habban sim lamba jong gini ki ses tax ki bangin habban adjust bat ban balance ya ka bangin la ban pendap ya ka demand jong ki babun balang te kajing penhiar menta ya kajing penhiar menta kalong bait ba ngisim ya karai ka ba ka sources kajungi ngila pasyang ban seek ya ka financial support na ka central government kata di gaway ka bang ibu akhmat but ngindang i pasyang kani kamday ka ba nginong kajinga le jungi klakut le banong baklabiang le kajinga bilang buon ni shmat ka bang inya kendo ti kandon ka delegation ka ban hapan sa le support dali namanta ban seek ya ka financial support ng taxi jungi kalong ka kasniyo ka present situation namar bakam day tang posti jongi kani ka economy jong kari berokoi kala crash tingin namla ban kano ba ya kai ka bajia ringi iba kawan jia kamariang ten rin nakaliang jongi ngi sutho shay baga jing ka up hakmat yingi hadu menta ka jing ka ba sakai ka bangi kendo ten rin nginyele kat ka bala kum kinoyalam ibadon hapok state government ban penting na ba ngin hapan weng suki pasuki ngimla banong wenglot mentay sunweng kanay kan simpor katukan ni namta ban restore biang ya ka normal life hapok stage ni